Mental singa kwa ban kren kinyat pang koi ka topik. Berkata kadai halor kajing kadon kajing edai halor ka kayok kot. Ma. Kania ketika isu ko pakungsan ma minta bakingi kisamla ngi syam jingep ha. Ha kayok kot. Ban ngi I ba lada mdan ka rukom perkhat mai. Lani ka rukom perkhat ka bakam per. Kalawai jong kisamla ba kalawai jong ki keme ki paru. That's it. Kan dan kajing ma. Namar bagi keme ki paru ngi kilanang sentiment. Ki karta jong ki kalanang nyach kaman. Ki don kam hi ya ki kon ki ti jong ki bikin don kajing song suk song san ha kata ka prosperity mau ka di bandan kajing kiu. Jong ki kon ki ti lu kramba dia na bon ki la teman makiru ngiru ngila ban suman ngila ban pet ki. Tangba ka basusi ka di bam don manu ba perkhati kata. Ben na fi persang ban trei sitom. Kyntu ya pi na ka sokal na ki liang baper ma na ki seng baper ki hehspah kham tam kinong kumno kinong trei sitom ba pensa ki pet nga trei sitom menchwa ban nga ki kumni din na kajing trei sitom jonga hi si met ki pin kyntu ya pi ki ong ba pi ben trei sitom ba pen kiu Hynrei ngan ong hok ya pi kajing shisha kadai ba kata le se kadi tang kajing thong kadi jing pin su thuk bakla kadi tang ka kom tap it miao muong pareng kasi te haji shisha baro kani ke erin fit war jylliew ba pen salam ba kata kajing kyntu jong ki de kadai kajing pin su thuk bakla kabamdon kajing shisha perthai nama balarangi kren ya kajing trei sitom te utau kan metor uba trei sitom uba khoi ki linti sengke ula ben de property kinong rap jungi kila de ben de lu ki malik saipan tangba kim long kumta ni iba kam long kumta kinong kenong jungi kila de ben kiu kan kajing trei sitom jungi unong bala jungi ula de ben kiu kita ma sae bu kiu ngam yo ira parlok hei kadon kata kajing kiu penban ngai I badon kajing kiu ha ka tu ka ni teli kiliang kadon ka unequal distribution of wealth but pun sin na pipet kitu ki bakiu dei kilawan pan ki berspa but ki penon kam ya ka bor bisa ka bor jo ka yeng ka sem bakin pen kiu susu ya la dia but kidi kitu ki johi ki banong pada apa pi de ban trei sitom ba pen kiu kumanga na fi wat bahale pensalap kata baro kadi jing thok kadi ketang kajing besu bakla nama kitieng balara kem ong kumta de ngiru in kali jing kali da ngin kali jing kali ngin wat kajing shisha ban ngin salap are kadi kajing ya dei jong psa ma mde te tang kadi kajing trei sitom na pi kajing trei sitom ne kamela mi ubreu sa e ero kumuong pareng habun sin usiong ba work smart not hard saya kadon kata apa eta kata kajing urlong hang ni megali atu ni kamlong ta wa nga I penman hakini ki pau khatsan snem mental ki bru kila nang hiar laisha sausha banyak ke kilong menta amin shwa mental ki bru jungi kila duk sisa pidai I sisa kapen pang nut yang ngi bakani ka state ya ki bakadon kaman perlu pisah kam dan pisah na ki surak kila pralut ki hospital menjudan lawai ki doktor rupa pli kim yo tulap ki nurse rupa pli kim yo tulap ki nong trei sorka kim yo tulap ki lat kila nang feel ni supaukat hane ki don bat ki breu barang ni bang ada dom sisa ki don bat ki breu ki baru spa hadu kata bat ki dikiju ki baong hanap Philippine Trei ki nuot ban insult ingi hadu kata habang ngi seap ta ngim syong re ki office hapo sekretariat ngim syong re hapo ki office ha PB lani ha wi le warang ni alam klaro I kajing trei sitom ni haban pet paking kamudiu lada pila don pa bun bhai he ke hayeng nei ma pen trei sitom gamni ka penjar pen chu ai odare ki breu penong ki parlok pi bilang me le ta men ai pinai order gi breu pinong met lem ta o kajing trei sitom no pika sei so bahagian Hynrei ngi ki baduk ki bamdon ni let's say
ngin le kumno ta ngi ki samla ki ba persang ban trei ban sedang bat mai ngin le you wat pen thame ngi la sang su thu men ta bat nga nget dok pa ba men ta dei udai ban pulie bhai ke history udai ban su thu bhai ke history pet ya ka French Revolution parlo pi banan em spang ka French Revolution kadi ka jinge ki jung pa ba ha France naman kini ki pa hehspah kini ki ying ba kraw kini ki ying royal family kila ale he halu ta bu pa ba khamla sa so ulet ba pen khalam sinon ya ki ying ba kraw ki menta ka France kam dan so kita ki ying ba kraw bale ni di ban congratulate bang ni di ban tapti nama kila weng lo ki ki patsa barem tementa kadon kajing teli ha baro wi ka pertai ha preng baro ki samla ha man ka benta jung ka pertai bangi dei ban persang ban pen kiu lang ya baro mdi tang iwe ar pet sha Amerika kumno ki persa ye kini ki billionaire ye ki Jeffrey Bezos ye ki Elon Musk ki pai ki bikin sedang ban siu ka tulap ka pen im mdi tang ka tulap basu tang bansu pendap rukom ki ong mengiru ngi kwa ban im ngiru ngi don kam ban keu mdi tang pi I kani ketika problem baham Meghalaya ngimpat la ngimpat nut ban confront ban pet markman ngi pet tang mo ya kata ki isu ki badai persa ka jaj bane hani ngimpet pada manu babam sam manu babam yang ngina po ki bre jongi ngasosi banom ta I tang ma kadi ke jing sisata haba ki yathu kita ki khana basu pang kumno ki kun ban pen lat ela dia de ki klan baki kila don bun ba ki ke hegen asam no jong wanum sngam itu we waro bakiu sisana ka jing duk utu we waru de kumong pareng rekes tengkan hanu babun hi uberspa mentau la wan pan ki uberspa but uyo ka to chance ban kiu tena kata kada Tinga si pet ba mentang si thaj ban ngap ro nama ba oh pinda ngap kita ani jing sombang kam tam ki palok jong classmate jong ki bon ba ki si persang ban sukran si kram kata ka jo anya ban ngap nama ngaru ngatip bro na AP1 what no me to khana yang ngatip yanu P2 kumno PQ menta kay bangi de ban demand hang niya society jungi hang niya po imlang salang jungi kadai kumno ban share and share alike mo pareng kumno bangin bentaken kinyat ya baro mdi ban ailot baro your way but ngi mudot butu way unsa ai ti pisa kinyat so igini QM trickle down kanum la banno ngi don mental naka government ban perkat start but what na opposition ngiru ngin pen sai su pa ba ngi day ban stang perkat kumno ban mang yak pisa mang yaki kabu ki paper ka baka ai ka sarkar shaki priu jongi baro na do ban na try haro uba hapeng kitu ki bala spa kila dan pa ka baha jong ngi perkat no yu badung I kumalum menta ngi iba are ngi ai si ai betangi kita ki bala spa ki pare hato ki laju ai se kita kitulap ban pen ki breu ban pen imi ki breu nama balai nama kita na po sarkar kimnan kam bang kongo ka anya ba miki ki kinong thaw ani ta han si sang ni deben ya kun kata kadi jing kun bakraw ba kadi kalong illegal ba fin siu tulap batang sanajan ni wajar tamaka udlong kumta menta ki trish tam ki breu dungi tamaki yo tang itai tulap bare ngate ngamla ba pedang kata ngapet ba kibril jung ki don hop banyak kiu lam kumtang kayin jungaru menchua le se sispa snem menchua ka pau ka wan selaban ni sulong ngila sa be kumjo nama ngi di kinong kendong bam tip bam nang ban tho ban tar tang ba ngi kiu nama hak to por jung sarkar sa pareng kadon kata ka chance mo ba kibril ki banang no na nuru ki yo ban kiu te ka India ru baru sekatu kadon kata ka dream kadon kata ka jing temu ban pen kiu gibri kumta tama minta perkala aja hakini ki post nam but PE minta ka jing ban ben jong kani ko sarkar ka badon minta kam tam na sarkar preng kani hang ni government ka kum jo I
ka ai si ai bich ki baladon pa pergi ki babundo kaklat bakalat bet ngim de ban piang kata ngim de ban piang kata lanu ngi di ban dawa bangiru ngi di ban yo ka bentah ka to kami hindi tang kami yung ki han hapor ki pelong meeting ki long conference ki pelong kinu ki event ki plantang na metajong la jong tang na metabat peduspa el jong kindon kita ki saipan ki banwan ha kami bat kidi maki ki babat ya ka bek bisa dong sorka kidi maki ki ban ple ka to ka bek bisa ki ai bisa man salade ri bobun parusa usa be ka jingdok lada ka government ka nang hi ban trikam ya kani ko pisah babun ba bawan na Delhi ka bawan na bar jong kari India ru kalala ban mang kerpang ya ka pisah ba ki bre jong ki lakio bat ping i ka jing kala kani ko society ne kam long kumta greed is not good ka jing lalot kan yalam ingis ka jing jot jing pra bat ya kata ngi di ban persa te sobha comment share like ya kani ka video bat pen sapriang nama ngi don kam banyak teli lang banyak kun ya ka jing lalot kublish bon